Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hapdang ka jingla ka Bharatiya Janata Party BJP ban praya ka kitam jangka All India Trinamool Congress kumbapau nak result election MLA arajar arpunrio balapan bana da ka Election Commission of India haka sautre ujamang arajar arpunrio kimi bontli ki khana ki balong kum ka jingay nuksa bat ka jingay mansim. Kawai na kum kini ki khana ka day halor ka Kalita Majhi ka bala job kum ka MLA na Osgram constituency da ka tiket ka BJP bat penliam yo kurtong ka All India Trinamool Congress da khat arajar sanspa lai pusan vote. Ka Kalita kalayo ban kur hadu Shilak nyo hajar nruspa khandai pu ar vote ka bau kurtong ka AITC Usyama Prasana Lohar ulayo ban kur khandai pusan hajar shispa san punyo vote. Ka Kalita ka day na Majpukur par Ward 3 ka Guskara Municipality. Kabakam kerpang halor ketika MLA bertamai na ketika constituency kadai tang kenong bela haki Ïing Briew bat kamai tang sau hajar Tyngka si Bnai ban kersan ya ka long Ïing jongka. Kakalita kalahap ban no siteng por ya ki jing pulie namar ki jing bat hadian kala songkurim bat usubrata Majhi ubadayu nongsna pipe bat kini ki donru ukun basong class 12. Haus nam arja arpuwe ukurtong ke TMC abhedan nanda thander ula job na ketika constituency da ka penliam ya ka Kalita Majhi ka bay khunhi na ka BJP bat yokhur prapuprajar sanspa anyo punyo vote bat menta haus nam arja arpunriu kalayo ban khur Shilak nyo hajar nriuspa khandai pu ar vote. Kaleto baha kapor baka pau kerteng ban ya khun ya ka election kala shim shuti si Bnai ban yo elap election bat panjing kersan. Kalau ang baka kwa ban Shna Hospital hajan Shnong jongka ban yarap ikipat ba ha kapang ka sitam bat kumjo ban pentrei kam yaki scheme Shna Ïing na ka Sarkar India ha West Bengal. Habatin pej baha ki kishap ka sharp plus F. Ka plus F? Ha ka bam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi ling ba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya